kublei pi baro kakerteng jonga ngadai san rilin mar banyang bosong basa halum dengan ribhoi distring nungkong nangsha mahai kajing sengu ke bakrau hiblei trai kenran na kebenta kini kilat kelenti ha kaba ngalayo bensimenta ha kani ke competition kabaar kelai cepi ba PS ndo na kebenta kini kijing ai kabapi lapan pele kini kilat kelenti na kabenta jungi penyo shumenta ha kani competition kapang pedang kaba ngakwa ban keren menta kadai ba ngidei ban khakun shibun kajing khakun jungi shibun kadai kata kajing ai kaba plana uble kadai kata kajing kerku kaba kerpang bahana uble namar baha kalong yeng kalong sem badan kun shibun i ba kamdan jingker do ai kapahu pahai kabam kakadi ukpa kaying kasem ulah bay ban pendap penbiang na kamta katu kaying kasem kadai kajing kerku kadai kajing ai ba phala jeng ublai dan namar kata ngidai ban khakun shibun kajing kerku kajing ai jeng ublai ka compare ban yakitu ki ba khakun kendiat ngan ong ipi Henry kajing jing kerdo ha kajing jungi uwei pe uwei ladang idei kita ki bakha kun kendet ladang idei kita ki bakha kun sibundu niyo hi kata kajing jing kerdo ke ba yamat lang dei ne em Henry ladang lompat kita ki kimi ki pa ki ba yar jing mut berkhat ki ba perkhat jeli ki ba yo i jingai ni shimba kata kajing kerdo ni shimba kata kajing kajing jenjar kajing jungi pelong ya ka pengkelai ka sa uding san du ngan ong ipi klempep kan poi be sakatong pelong ya ka uding ubakar san yangi ladangi mentangi kiu ya karyat kiu ya ulum ubajrong bha ngan ong ipi ladadan uding ubakar san kapan klanya ki khok siu jingi ban kiu sadu sakaliar jong ulum namar kata ladangi mangi ki kimi ki pa ki ba kwa ban khakun shibun ne ki tu ki ba khakun shibun ngan ong ipi ban klan ga jemut jemar khat pengklan penyar penan kami kata kajing kum udeng sandu ngan ong ipi kajabing jungi ka jengmut jembar khat jungi ka compare bha bat kitu ki kimi ki pa ki badan kun kendian kajabing jungi kalong ka ba khan bha ka ba yar bha namar balai kajing kaya dan senda bat ni den Henry bantai kalong yeng lang sem bawan ra jeng ha hayeng asam ka ke bakong santam kajing kadi ka wei kata ka bakong santam ha kajing kalong ka ba yama mar kaleng kajing kalong ka ba yaisha kajing kalong kata ka ba wanra kajing teli namar kata ngi kum kik mi pangi de barbor ban pen kajing mar kaleng ngi kum mi kik pangi de barbor ban pen kata ka akor ka ba bangi ya burom mar kaleng bangi ya mar kaleng bangi ya mah mar kaleng namar ha kajing long beri man beri ngon ong ipi dan baik kajing bakala rengi de barbor bandan kata kajing mar kaleng ladang idan kajing mar kaleng klempap kaying kasem kanom jon kawanang pra kayai warra jing ya teli bikawe bat ni kimi kipa kiba kha kun bun ngana ong ipi ide barbor bandan kajing ya laki kun kiti kaba mar katu siam ya kanuksa kum ya kasier ka khat san khat riu khat nyau khat phra tali ki kun handai ka piar laki tham nyang jungka ka kudup ka ajing sai ya baro mangiro ki kimi ki pangi de ben long hakum kata karkom ide ben ai kajing kemar katu kan ma barbor na preng I wela ni arngut na preng ka yeng ka sem jungi dan be ki batam sneng handai ngan ong ipi ai kajing ka ba mar kan ju ya jan maha berkitu ki ba ki khon ki batam sneng ni hikai yaki ai ki kata kajing ke bapura pen yaki sensyar ki dah ka akor ke babha jungi ladangi pen ka akor ke babha jungi hakmat ki kun jungi ngan ong ipi ki kun jungi klempep ken but ya kanuksa jungi shwa bangen keran ki kun shwa bangen seneng ki kun kan ma barbor ngi de pen shwa kanuksa babha halaki kun da mangi ki kimi ki pa ladangi pen kanuksa ke babha klempep ki kun kin
penting burom ngi kmi pa ladangi pen I daka akor ke basni ngi snengi ki kun ngi om medai ben lek komta henre yang ngi mangi pat ki kmi pa ngi le ikakam ka babam dei utu kun hatu on kongu kongu utam sneng den ngim nom la man pen kala ya ki we ladangi ki kmi pa ngi klem la man pen kala hi ya ledi kumno ngi la man pen kala ki we ba ya ledi ngi la man kala den kumno bangin sneng ki we haba ya ledi ka jinglong ngidan ngata ka jinglong ka basni kumno ban hi kai ki we lada mangi ngim la ban pen I ya kata ka jing ha haladi ban pen I kata kanuksa ha ki we nginam la dal ledi ru namar kata shwa ban kiran ya ki kun ki tila na yo shwa ban kiran ya no ide barbor ban sedang shwana ladi kata ka de gawe ban gawe kalong ka ba kong santam ha hangi ki kmi pa barbor ngide ban hikai ya ka akor ka ba ha hala ki kun ki ti baki kun ki ti jungi bakin ri ya ka akor ka ba ha kanang ban kentiu ya ka jan ka kenja jungi ki khasi kanang ban mon ra ya ka roy ka pa kanang ban syong shingan ha ka imlang salang kamtam ha ka ni ka juk ka ba menta namar kata ku ki kmi ki pa ki ba kha kun shibun pi dei ban long kita ki bre ki ba start ba om banga start ha ka ni ka jing start jong ka ni ka perthei handa ka jing start ha ka jing mut jong per khat jong pi kumno ban hi kai ki kumno ban sneng ki pi dei ban nang ba pem bit ban pen mi na ka suntur jong pi ya ki tin sniu ya ki tin si haba pi sneng ki kun ki ti jong pi sneng na ka ba jai ha ka rukom ba ki kun ki ti jong pi ki pen I ya ka dur pumut mat haba ngi sneng namar kata aku ki kmi ki pa long ki ba husyar haba sneng ki pi dei ban nang ba pem bit ban pen mi na ka suntur jong pi ya ki tin sniu ya ki tin si haba pi sneng ki kun ki ti jong pi sneng na ka ba jai ha ka rukom ba ki kun ki ti jong pi ki pen I ya ka dur pumut mat haba ngi sneng namar kata aku ki kmi ki pa long ki ba husyar haba ngi kwa ban kha kun shibun da kumno ka rukom ngila ban penhe pensan ki kajen jaringi hoi kajen jaringi ban benang pen start ben kot iki sa ka kerdan ka bahe ha ka jingnang jing start ngina mi yo ya kata namar balai ngila bun parat ki kun handai lada mangipat ngi hikai haka akor ka babha lada ki kun ki don ya kata ka akor ka babha ngan ong i pi kitu ki kun ki badon ya ka kerdan jing puli lada klem ka akor kaburam ngan ong i pi kamlong don ubriu lani kabri ubala bentit ika akor kaburam gide min su sarong ya kata kamtam hak kat kum kajing sngow jong hangan ong ngas sngow sarong ya lade bangade na nong kendong kakamah nong kendong kade ke kabakam kong santam kade ke rep karyang ngan ong i pi lada ngamala ban penang pen start ikikun haduk benapoi kata kakerdan pule ben yok kakam sarkar kini kita ngam sngow Henry lada mangi mi bangi hikai ki haka akor babha kamtam bangi hikai ki kumnu bangi dei ban rep ban riang ban thung jing thung dei ne ngi hikai ki kan hu kalong ka ba janjar bha yang ngi kinong rep bangi hap trut ya umau hap trut ya kading dei ne hap sha ya slap ka singi mangi thung ki tu ki jing thung pat ondangi la mi ki tu ki jing yo nong tu giyo ban pendap biang haying hasem pat kum ju ru ka ai bam ai di ya baro ki jat ki khasi ki basyong basa hang ni hapo jalami khalaya ni pendap biang iki kanu ngi de song sarong de ne ngi hikai ngi kmi ki pa ngi hikai ki khon bakum nu ba ki de ban yang hala ki jong ki gijat ngi pen mi ki ums ni trai sistem da ka kti jungi bat kita ka jing tres hitam jengi kapendap bam ya baro hani po jelam khalaya de ne ladang don mangi unong rem ngasong sarong ya lede bangi ngilong kinong rem namar balai
larang him dan mangi kinong rep klem pep itu baterai sarkar ketu ke baterai kini kita kikam kijam kiba bat bi kulom rakupi lada mangi kinong rep lada ngi mangi merep kin ong kithit bam na kithit jur na kithit khaw na kapan kedang em na kata kadang ide susarong ba ide kinong rep ide susarong Andai ha kata kajing susarong jungi ide benlong kita ki beriu ki bahusiar pat kam tam ha kani ka juk ka manta barabor ni dei benlong kita ki beriu ki ba shepting yoble ni ki kmi ki pa ngi dei ban hikai ya kita ki khun ki ti jungi bangin shepting ya uble barabor ngi dei ban bu ya uble hakmat kinang ba uble unyalam ya ki khun ki ti jungi sa karukom kaba wanra kajing baha haka imlang salang ban kentiu ya ka yin kasem ban kentiu ya ka jai ya kanja jungi ki khasi hari jente jungi ban kani kade ka we ka bakam kong santam ka bangakwa ban kunchai phi pat lada mangi ki kmi ki pangi kha khun shibunru dengan ong ipi pim dei pat keng ban pin kha ya kita ki khun jung pi ha karukom ka ba penjenjar ya ki khun jungi ngi kha uwe sisnem ka tu kade ke kapap jungi ki kmi ki pa ngira penjenjar lupai ki tu ki khun rengi dei ban kha ki khun ha karukom ka ba dei khanang ba ki tu ki khun jungi kin yo ka jing ka ba pura na la ki kmi ki pa dei ne em hikai ki ha karukom ka ba dei yalami ki ha karukom bale ngim so pher walada mangi ngi dan haka juk ka ba thamai menta ka juk ka ba be ka jinang di start handai lada ngi kmi ki pa ngi long ki kmi ki pa ki ba start ban hikai ki khun ban im haka akor ka ba bha ngan ong iphi ka jingker khu ka ba phla bha ka jingker khu ka ba kerpang bha ka wan na uble ide men so sarong bangilong kita kikmi kikpa ke bayo khun shibun rangkat baka jingi kai ka babaha rangkat baka jing sneng jing kentu ka ba wanra ban kan tiulang ya kai imlang salang ka ba wanra ka jing songsangan hayeng hasem ka ba hikai bakan dan barbor hapdeng kata ka akor ka babaha kumnu bakin nang man burom ya la kikmi kikpa ide men sosorong namar kata ide ban khakun shibun bat keblei shibun ni phi baro nang roi nang par parum pare